พี่เราเอาเรื่องสบายพี่ไปหากันในกับวิดีโอจุงี้แต่กันในกับวิดีโอก็ได้ก็ตากับวิดีโอก็แบบพิลาดีมันแบบพิลารีเควสหายงะกุมนาบังอันไอkita ki tips but ki tricks na ka benta ki to ki youtuber ki badan ya ka channels gaming lane kata ban pani ya ki pa kum na ba phi le kai ha ki PUBG lane ki Free Fire ba kum ta ta ngangit skam ba kan ka video kan yarap shibon na ka benta jong phi kum na ba phi pan ke kita ki subscriber ba kita ki lane kita ki fans jong phi ha pa ka channels gaming jong phi te ngakapat ya phi lada phim pa subscribe lane like sia ka channel shine light star ngakapat ya phi ngba sa check ya ka ne ka channels but sa subscribe kaling an I have ka description sa check up ka descriptions but sa subscribe ya ka ne ka channels ro kumjo ya kum kini ki youtubers ki padang show sedang sha support but pen itu pen itau ya phi ki pai ba ki ba pe ya ka ne ka video jungaro kumjo te ngakapat ya phi lada phi kwa shu ban promote ya ki channels jong phi te semua bahasa kontak yang ala ne bahasa email hapo ka email jungi te bana kaliang jungi ro lada pimpa subscribe lane share like ya ka video jungi yang kerpat ya phi semua bahasa le ya kita namar nga aim ha kane ka video kalong ba pin I spotlight na ka benta kane ka video junga namar kane ka video kan ya rapte na benta jong phi kumta semua bahasa khnyot ya to ku likes button nang ta balada pidon ki jeng pensai lane ki jeng pen na ka benta kane ka video semua bahasa comment hapo ka comment box hang to harum banang ta ro lada pimpat subscribe semua bahasa subscribe ya kane ka channel kanang bangiru ngindang la shishu ban pen mi ya kum kini ki jaj video ke ban yarap che ai jeng mentoi na ka benta jong pi ki youtubers baro Teka tips ka banikau ngakwa bansya na kabanta jong pi kalong ba haba pidon ya kane ka channels gaming hapo ka YouTube pide banang banle kai haka game jong pi te shubo mentangan ai kanuk sana kabanta jong pi lada pi pen bna pai ba pi mod ban stand bai lane pi khot ya ki pai ba ro hapo ka shnong ka thau jong pi mod ban pen ya kita ki pai ba jong pi ba pi mod ban stand ya ki bai kumne panang ta lada phim nang watang banya ya ka bite lana start ya ka bite kumnote ki ba kin like kin subscribe ya ka channel jompi lada phi kwa ban post ya ki video gaming pidei ban nang ban le kai ha ka game jompi ka tips ka baar ka dei ba pidei ban upload ya ki video jompi man la ka sngi shubo menta kanerungan ai kanuksa na kabanta jongpi lada ki broken page ya ka TV shubungan ai kanuksa ka channel Star Plus lada hakato ka channel kim1 ki advertisement kim1 ki movie lane kim1 ki serial bat kumta tatar kumno ken ki pajba kin page ya kato ka channel Star Plus kumta haba pikwa ba ki fans lane ki subscriber jongpi ba pinyo sengo bah upload ya ki video jong pi man la ka sngi khnang ba pindang la shu ban pen ki ya kita ki views ki subscriber hapo ka channels jong pi ka tips ka balai nga ko ban share ya pi ka long ba pi de ban invite ya ki to ki pro player ha ki dong ki than jong pi hapo ki snong ki thau jong pi ro kumju mancangan ai kanuk sa hang ne ro ba hapo mo lai shu bo don way pro player o bala kham inang bala kham ibit ba ha ka to ka jaj game te lada pi kwa abanya challenge bat u te phila ro banya contact ya u lane pha eki SMS lane bat contact te phila banya connect bat u te sakhot lang ya u ong bro ngakwa banya challenge bat phi ngakwa abanya le kai bat phi ha kane ka game te lamba da kataro ka jing ya le kai jong phi bat u to pro player ki pajba kin sa ong yu pi oh uniru player o kam i pro do not banya challenge bat kita ki pro player banangta oh ne ula kam i khan te ki pajba kin sa view te ya katoka video jong pi te ka tips ka basaw ka dei ba pide ban le ya kata ka voice over ka ba clear bat ka ba i creative ha katoka voice jong pi shubo menta phile ka screen recording hapo ka mobile jong pi hapor ba phile kai bat katoka game te phila ban use da u mic lane u ta ba kham pen clear ya kata ka voice jong pi ba ha katoka voice jong pi
kide kibriu kibakin snoto batkin sa isai kadar bahaya ketika voice jongpi kumno bapi penkran bapi penbang lane bapin isongkun hakatoka voice jongpi debat nang taro pide pan le ya kita creative hakatoka voice over jongpi subom tangan icon saba hakatoka voice over pila ban pen samarki lane pen i songkun ya kita kipat ba jongpi ba kita kiperu ke ban page ya katoka video jongpi kim nom snowboarding ban page ya katoka video jongpi subom menta oh kumne kumta oh ngalayam oh ngadang him oh ngalayo kane kasuloi oh bat kumta tatar filatif hi porbayal kai PUBG pide ban penbang ban pensngap ya kita kipat ba ke ban page ya katoka video jongpi bakin nom snowboarding ha katoka video jongpi eka tips kabasan kadai ba pide ban pen internet ya ka thumbnail jongpi habak ka thumbnail jongpi ka internet bat ka ba ipen kring bahaya ki pat ba bakin page ya tangda katoka dor jongpi pide te ban nang ha ban edit lane bat kumno ban pen internet ha katoka thumbnail jongpi ba ki broken click ya katoka video jongpi bapin yo shushu ya kita ki likes ki view bat kumta tata subok mentangan icon uksa ba la phila yo ban penyap yo we ugang lane yo ta pro player phila ban shim da ki tari lane ban ipen internet shushu ya katoka thumbnail jongpi ha katoka jingle kai jongpi kumta kan ke tips kawasan kadai ba pide ban pen internet ya ka thumbnail jongpi khnang ba ki broken page ya ka video jongpi ban nang ta ka tips ka ban reu kadai kata ka ba pide ban le ya kata ka live streaming ha ka par ba phiale kai subo mentala da phim pat don na ki ya ki pc lane ki laptop te phila ban ya le kai ban le ya ki live streaming hapo ka channel jongpi khnang ba ka to ka live streaming jongpi ki breu kin sa page ya ka to ka video jongpi ha ka to ka par ba phiale kai ya ki PUBG lane ki free fire bat ki we ki ja game ro kunju kane ka tips kadai ba pide ban pandan kam ya kata ka live streaming khnang ba penyo ya kita ki watch hour ka ba dangla shushu ban pen q ya ka channel jongpi ha ka liang ka watch time jongpi hapo ka to ka video jongpi te ka badan kam ha ka long ba kane ka live streaming kan ya rap na ka banta ka channel jongpi ba penyo shushu ya kata ka watch time hapo ka channel jongpi te ka tips ka ba katu chunga kadai ba pide ban bo ya ki dur gaming kabaya day bat katoka channel jongpi subom ta hollow go pide ban ai ya kadur jong ka game subo kano ka jadur kabaya day bat katoka game dan bat katoka kerteng channel jongpi banata ka channels art ro kumjo pide ban bo ya ka channels art kum hakata kadur kabaya day bat ka gaming hapo ka channel jongpi lada pimpas ngoto ya kane ka channel arts ngo basale ya po ka channel jumpi kin sadan ki jaka ki ba pin sabo ya ka channel art jumpi kumba pila page apo ki Facebook group kumjo ha ka to ka profile picture jumki ka ba hadin jumki kadan ka ta ka we ka ba ki ong ka channel art te pila ban bu ya ka channel art ka ba ya dei bat ka to ka dur gaming lane pat kano ka dur ka ba pis ngotan na ru kumjo bana ka pari phila da deba pidan ya kine ki channels ki biya deba ki jaj gaming ha ka biya deba ka PUBG lane ka free fire ha po ka YouTube jongpi nga krapat ya pes ngo bahasa pandan kam ya kine ki tips bat ki tricks na ka banta jongpi pedang la shushu banten ki ya kita ki likes ki subscribe ha po ka channels jongpi des ngo bahasa persang banle ya kine ki tips ki bangala share na ka banta jongpi lada kane ka video jongi kan ajing ra banjing betai na ka banta jongpi nga krapat ya pes ngo bahasa like ya kane ka video kadai bandan shespa like banan taro sngo bahasa share ya ki wiki youtuber kunju khnang ba kan ajing ra banjing mentai na ka banta ki to ki we pa ki youtuber ki bom pat ya i ya kane ka video banan ta lada pem pat subscribe so bahasa subscribe ya kane ka channel khnang bangin dang la shishu ban penmi ya kine ki jaj video ki ban ya ram na ka banta jongpi te kane ka video jongi kala kot khubdai shubun yi phi